Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotar. Kakubor ka hairstet bahamanta ka singibaw presiden yang ka Syria u Bashar al-Assad ula yapno ha ka jinghap ka lingsun ka bausyong hadin bola petri eladi na Damascus. Kilap sa kubor na ka flightradar24.com kapen i ba ka te ka lingsun yang ka Syria kami na ka kat lingsun ha Damascus ha ka minit ba kile no kilayok kurup ya ka te ka nong ba bat ka te ka lingsun Ilyushin 2 7060 kadang lech saki rut duriau jong ka te kari. Mereka ba kadang ya hasun beneng kala no kalentia jongka berhadin kata ka sajak ngai hasun hajan ka nong ba homes ka jingyok jingtip ka pen i ba kate ka lingsun ka ya na ka jingjrong ka ba lai hajan reus pa san pomitar bat hiar sya ka jingjrong ka ba si hajan nyo pomitar berhadin kata ka sajak ngai sendan bat ka dan ka jingsuba ba kala sya siat haki erang hadu bakan dahap bat betai sendan ka sorkar Syria ka bala kli do Bashar al-Assad ubala sencar hadu arfu saus nem kenti kala klem no nin kasngi haka jingyale persya bat ki erang haka tegari u Assad ula petri menta kasngi hadin ka jingyale thma ka batang shipho sngi bat ka kenhon erang haka tegari bat ka tega jinghap jang ka sorkar u Assad ka penkut no e ka jing sencar jang ka wai ka long ying haka tegari ka bala beteng la san post nem kenti ki erang ki bala penting ko tempan yo Assad kada hadu baun pet yap eladi na Damascus kila yo bandrung ha ka paki dulan jong u ban lute yaki tiar remdor na kate ka jaka sa jong u ki rong no yaki jan siang yaki kamla jong Assad nangta yaki pela ki jan ki nep bat ki wei ki bala thet remdor ba ki erang ki lalej ro ban khanra ya ka yeng jong ka sarkar Iran bat kumjo ya ka yeng jong ka sarkar Itali ki badan ha Damascus layathu ba ki dan bon ba ki bala lejrong haka central bank jang ka Syria haka ba ki ya khong tengka daki berni na kate ka bang